Pidon kam nong shondur ne nong ringdur hakijing kawai jongpi ne kijing kendu sa kan mau jongpi pun syangi ngin penle mangi katkum kajing kwa jongpi kador gababit la kadai mensi ne menmin pranyo lai ariwei sau iwei naga jing nang yo lum jing tip halor ka jing don jong ki bar jela ki basa abian ban wan tre bela halaban ke KSU laban circle ha ka janmit jong ka arpo khandai trek unailar arjar arpsan kala yang apahara ha keleng sodong ka thany riat laban dorbar pelun ban pej perman ka ba penbut bat ka jing talasi ya ka jing rung jing mi jong ki mender sia ka ne ka thany ki khot jong ka seng kila ap ha red cross yodak mensian ranap lower lumpering Clifford nong room road bat ka taxi point lumshat sngi la ban kedo bagane jing apa hara ga sedang nadu kapor sau beje janmet tak dah dua kapor khandai beje manmet bat ka dau baga sengga yang apa hara hasurok bat ke lenti ki sengkin namar hakum kita ki kenta bagane ki mender ki jumi naga jika bela bat wan pai ban samit haki jing wai jongki halaban dei haki bakum gini ki por lala ban saki ya ka jingdon jongki briu ki buan poi bian hapo ga jela ha ka bahagane ki jing apa hara nagaliang jongga seng kala yoban bat san pu prangut ki bar jela bat nagine arp arngut kim don kot ru ban pensisa yilade nagaliang jongga seng kalalap babungut nagini gibar jela kidi khar muslim ki bawan pet wear na asam bat kiwe ki jela bat ki yo ban sawai halaban klem ka jingtip jongga dor barsinong bat kidi ki muslim ki basong ki basa halaban bat lower lumpering hi ki bai jakari bat jakasa yakum kini ki khar muslim ki bawan poi wear kani kala penlong ya ka seng bakan hiar ban lek sha 3 pine colony badan kuma prapau hadu shispa teligi longying muslim bat hang neru kelalap babungut ki longying ki ai jaka sa ye kini ki khar muslim ki bapet wer nagaliang jong seng kala yo ban be no ye kini ki brew bat la IT ki shalaban police station kaseng lengba ka kerwo ka ai ye kijing maham ka batenge shabaro ki nongsong snong jong kalaban la ki de ki khasi ne ki bomde ki khasi ne ki de ki khar muslim bakim bit ban aiwai si ki khar muslim ki bapet wer na asam bat na kiwe ki jela bat hagju ko por ka seng ka maham ro ya ki nong yelam niam ha ki masjid bakim dei ban ai jakari ne penslur ye ki para muslim baki dei ban ai jakari ya ki muslim ka seng lengba ka ne ka kro kala pentikna bakin dang beteng biang baladalap nang ne sakhaman ka seng kan ai da ka jingsneng ka bateng e लुम्परिंग में 2 जगह खाली किया ना घर। सुन सबसे पहला बात कितना साल पहला लुम्परिंग में बैठा लुम्परिंग 2012 या 13 में उधर रजिस्टर हो गया। हाँ उधर लुम्परिंग कौन सी जगह भुटिया मंदिर। भुटिया मंदिर। तो लाबान में कितना साल हुआ अभी उसके बाद इधर कितना हो गया या इधर में आराम कमाई करने के लिए आया। आप लोग भी हैं? आप भी बिना कागज पुरना तो किया कहा होगा पुरना तो Pidon kam projector ban peni film ne pidon kam projector nak bentai ki awareness program jongpi phone singi ni ai wai shapi pran nyau lai wei khandai hendru iwe ar nyau lai